Uba ngam pat ju don bynta ka kam saiñ hima sima mynno mynno ha ka jingim jong nga. Wat ha ki kam seng bhalang ruh ngam pat ju don bynta mynno mynno. Ka kam ka jong nga ka long kum u khynnah skul, nga ju pynlut ïa ka por ha ka jingpule. Bad hadien ba nga dep ka jingpule, nga la pynlut ïa ka por kum u nonghikai. Uba nga la don bynta ban hikai 27 tylli ki snem. Naduh u snem 1996 haduh hadien ba nga la rung sha kane ka jylli ha u snem 2021. Ïa ka jylli lade ban shim ban rung pat sha kawei pat ka jait kam jong ka kam synshar khadar. Bad kum u shakri jong U Trai. Hooid, kum u shakri jong U Trai, kaei kaba nga ju ong ka long, ngan ïai shakri, ngan ïai sakhi ïa la u jong u Kynrad hangno hangno ba nga don. Te kumta i Bah Ardent i la khot la ïalum bad da kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ngi buh ïa ka jingkylli, balei ba kane ka jylla jong ngi ka long kumne kum ka long. Ha ka rta jong ka jingdok 50 snem jong ka, lada ngim jor bad ka rta ka jong u briew, ka dei ka rta kaba u briew ne ka briew kiba don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka jingim shimet, la ka jong ka ïing ka sem, ka la dei ban dei ka rta kaba la skhem, kaba la biang na dong sha dong. Hynrei sngewsih haba ngi phai sha ka jylla jong ngi, ngi lyngkrang, ngi duna ha ki liang baroh kat sha phai. Dei ha kaba kum kata ka por kaba ngi ong ngi donkam ban leh ei ei ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim lah ban shu bteng ïa kane ka jingïaid lynti, khamtam ha ka liang jong ka synshar khadar, ka bym don ha ka jingpeit jong ngi ïa kata ka jingkitkhlieh, ka bym don ha ka ïa kata ka jingsngewthuh ïa ka dor bad ïa ka bor jong ka synshar khadar. Dei ha kaba kum kata ka por ngi shim ïa ka rai rangbah, briew ba kum nga ba la bun, la pynleit ïa ki por bun ha ka jingpule. Ba la ha kane ka kynti te nga ong ïa i Bah Ardent, ngan ai ïa phi ka kti kamon ka kti kadiang Bah Ardent. Namar 2010 la ju khot ïa nga, nga ong Bah Ardent, kynnoh, ngam shu ïadei, ngam shu ïa, ngan ïaid kumne kum nonghikai bad kum shakri jong U Trai. Phi ïaid ïa ka lynti ïa kaban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngan ïa don ha syndah jong phi, hynrei kat ban ïa don ryngkat bad phi, ban ïa don bynta ka kam saiñ hima sima te, Bah Ardent, ïeh shuwa. Hynrei kiei kiei baroh ki jia ha ka bor bad ka ïa ka biang. Bad nga ju pynshong nongrim phi ïa kane ka jingïaid lynti jong ka jylla ka jong ngi bad ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew Israel. Ngi phai sha history jong ka jingïaid lynti jong ki khun Israel. Man ba ka ri Israel ka dap 50 snem, haba ki rakhe ka Jubili Ksiar, ka ju don ka jingpyllait ïa ka jaitbynriew Israel na ki jingeh, na ki jingïaleh, na kiei kiei kiba kum ka jaitbynriew ka mad. Nga shem bad nga ïohi ïa kane ka jingïaid lynti jong ngi kum ka jylla ka long kumta. Namar dei ha ka por ba ka jylla jong ngi ka dap 50 snem, ba U Blei u pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa u briew kum ma nga bad katto katne ki paralok ki bym pat ju don bynta mynno mynno bad ka kam saiñ hima sima. Hynrei ïa mih shakhmat ban sdang ïa kane ka party, ka party U Prah, ka party VPP. Bad ha ka por ngi sdang, ngi pyrshang ban buh ïa ka jingkylli, balei ba ka jylla jong ngi ka hiar haduh katne katne. Bad kawei na ki daw ka long ba ngi la, naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla ba pura, la ïalam ïa ngi da kawei hadien kawei ka party ki bym don pat ïa ka jingïeit. Kaba u Syiem Solomon u ong kumno, ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingïeit kan sa shu jah bnai. Ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingïeit kan sa shu jah bnai. Ba ngi ïohi ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kane ka jylla kaba ïeit jong phi jong nga, i kumba kan shu jah bnai. Namar ngi don sha ki bynta kiba shu trai ruh jong kiei kiei. Dei namar kata ka daw ngi ong, ha bym don ka jingïeit, ngi mad kein, ngi shem ba ngi don mynta ha kata ka jingïaid lynti kaba buh ïa ngi ha tmier jong ka riat. Kaba sah ïa ka long ban Ha shatei sha miat. Bad dei namar kata ka daw, ïa ong ngin leit sha ka jaitbynriew. Ngin leit ban ïathuh ïa ka jaitbynriew ba ka party VPP ka dei ka party kaba don ïa ka jingïeit. Kaei ka jingïeit ka jong ngi? Ka jingïeit ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ha ki bynta bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad dei kata kaba ngi khot shit ïa ka jaitbynriew. Ngi ong ko ka jaitbynriew, ïeh noh ïa kata ka lynti kaba ïalam ïa ngi sha kaban ïap. Phai khmat sha ngi ko ka jaitbynriew, sha ka party kaba khlaiñ, kaba angnud ban ïalam ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew sha ki 50, 60, 70 snem ki ban wan. Namar ha ngi ngi don ïa kata ka jingïeit. Phai khmat sha ngi ko ka jaitbynriew. Bad kata ka dei kawei ka jubab kaba ngi buh, ban ka buh ka jubab ïa kata ka jingkylli balei ba ngi hiar haduh katne katne. Kawei pat ka jingkylli ka long, balei ba ngi long kumne, kum ka jaitbynriew bad kum ka jylla, ba ngi hiar haduh katne katne? Ka daw ka long ba ka synshar khadar ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ka jylla tip briew tip Blei, ka synshar khadar kaba synshar ïa ngi ka dei kaba ym shym la pyndonkam ïa kata ka nongrim Blei ha ka jingsngewthuh ïa ka dor jong ka synshar khadar. Ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ba ka synshar ka khadar ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ka kam kaba la saiñdur da U Blei, ka dei ka kam kaba ngim lah ban kheiñ da u thalai. Ka dei ka kam kaba ngi i lada ngi phai sha ka nongrim jong U Blei, kaba U Blei u la jied ïa u briew. Dei U Blei uba la ju pynsleh ïa u syiem, kumba shu ai nuksa, u syiem ba nyngkong jong ka hima Israel, u syiem Saul. Dei ba la jied da U Blei, dei ba la pynsleh da U Blei. Bad U Blei u la buh ïa ka nongrim jong ka synshar khadar kaba lait na ka jingbishar bymhok, kaba lait na ka jingleh shiliang khmat, kaba lait na kaba bamsap, bad tang ïa ka hok, bad tang ïa ka hok. Kata ka dei kaba U Blei u ong. Lada ngi phai kum kiba ngeit, hangne nga sngewthuh ba nga ngeit, don bun kiba kham, kiba khot lei kum ki Khristan. Hooid, ym dei ba nga ïeng hangne ïoh ki ong ba nga ïalap niam, em, ko ki paidbah. Hynrei nga ïeng hangne ban kren ïa kita ki nongrim Blei kiba long ka jingshisha kaba ngi donkam ha ka synshar khadar. Kaba ha ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 16, ha ka dkhot 19 bad 20, U Blei u pynshai hangto, u kren hangto. Kaei kata ka nongrim Blei ha ka synshar khadar? Ba kata ka long ba men ym ñiew shiliang khmat, me wat bamsap, tang ïa ka hok bad tang ïa ka hok men leh, men bad kumta men im. Kata ka dei ka nongrim Blei jong ka synshar khadar. Kaba nga nud ban ong ko ki paidbah, lyngba kine ki 50 snem, mynta 53 ki snem jong ka jingïaid lynti jong ngi kum ka jylla, ka synshar khadar ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi kam shym dei shuh katkum kata ka nongrim Blei. Bad dei namar kata ka daw, kum kita kiba seng ïa kane ka party, ngi sngewthuh ba lada ngim wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka synshar khadar, kan buh ka jingeh kaba khraw ïa u paidbah ba bun balien jong kane ka ri Khasi ba ïeit, ka ri Khasi ba ïaid. Dei namar kata ka daw ngi mih shakhmat ban ïathuh ruh ïa ka jaitbynriew, ko ka jaitbynriew, donkam ban pynbeit ïa kane ka synshar khadar. Ngim kwah shuh ïa kane ka synshar khadar kaban shu leh donbor. La biang katto ïa kane ka synshar khadar kaban ñiew shiliang khmat. Ka synshar khadar la long kaban ïohi ïa ka jingjyllei bad ïa ka jingshyrkhei jong ka jingbamsap. Ka synshar khadar kabym don shuh ka hok ha ka. Dei namar kata ka daw kaei kaba ngi i ha ki 53 ki snem jong ka jingïaid lynti, ha ka jaka ba ngi nang kiew ha kiba bun ki bynta, ngi nang hiar, ngi nang hiar, ngi nang hiar. Phai sha ka pule puthi, ngi don sha Trai. Na kata ka jylla kaba pawnam ha ka liang ka pule puthi, ngi don sha Trai. Balei? Namar ka jingdkoh ha ka synshar khadar. Ha ka ïoh ka kot ngi don sha Trai ruh. Balei? Kat kane ka jingkyrkhu, kat ka spah kaba U Blei u la theh ha ngi. Kaei shuh ba ngim don? Hynrei ngi long ka jylla kaba duk tam. Dang ha u bnai December, ka khana summary kaba ïathuh na ka bynta jong ngi ba ngi dei ka jylla kaba bat ïa ka kyrdan kaba lai na sha Trai. Shu tam ma ngi ïa ka Bihar bad tam ma ngi ïa ka jylla Jharkhand. Hynrei ngi don sha ka bynta kaba sha Trai. Kumba long ha ka snem 2021, ba ki pyni ngi ba ngi don sha Trai. Hadien lai snem ruh dang sha Trai hi. Kam pat don kano kano ka jingkylla. Balei? Ka daw ka long kane ko ki paidbah. Haba ngim don ïa kata ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei. Bad dei da kata ka nongrim Blei kaba ngi thrang bad kaba ngi angnud ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid, kaba hok, kaba ym don ka jingleh donbor, kaba ym don ka jingñiew shiliang khmat. Dei kata kaba ngi la leit sha ka jaitbynriew ha ka MLA election. Da kita kijuh ki nongrim ngi kren, ka party kaba don ka jingïeit jngai, ka party kaba thrang ïa kaban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid, kaba hok ha ka jylla kaba ïeit jong ngi. Da kata ka nongrim ngi la leit sha u paidbah, ha kaba ngi ainguh ïa U Blei, ha kaba ngi la ïoh ïa kaban jop ha ki saw tylli ki constituency, ka Nongkrem, ka Mawlai, ka Shillong North bad ka Mawryngkneng. Bad saw ngut kine ki MLA kiba ïeit ki jong ngi. Ka la biang ba u paidbah jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi un sdang ban peit sha ngi. Bad haba u i ïa ngi, ïa kine ki nongïalam kiba ju kren ïa ka jingshisha. Bad ym dei tang ba ki kren, ki da leh ruh bad ka kam. Bad dei namar kata ka daw, kaei kaba ngi ju ong ruh ha kaba ngi leit kylleng sawdong, ba ka party VPP kam dei ka party kaban wan sha u paidbah tang shisien ha ka san snem. Ka dei ka party kaba ïadon ha syndah syndah jong u paidbah, ban ïatynrong, ban ïakit, ban ïabah, ban ïaïeng, ban ïasaid na ka bynta ka jingeh jong u paidbah. Ba nga ngeit paidbah phin ym klet ïa kaei kaba jia. Ha ka por kito ki 221 kynta kaba i Bah Ardent kum president i la shim ïa kata ka jingshah jingit ïa kaban dawa ïa ka sorkar ban pynbeit ïa kato ka rukom thungkam thungjam kaba leh, kaba noh shiliang, kata ka reservation policy. Ba nga ngeit skhem, ba nga kyrmen ba kum ka jaitbynriew kiba bun kiba wan ban ïatuid hangto ha District Secretariat na kylleng sawdong, kat haduh ba ka sorkar jylla ha kaba khatduh ka la hap ban pyndem ha ka bor ka jong u paidbah. Namar balei ko ki paidbah ba ïeit, ha ka synshar ka khadar ka bor ka shong ha u paidbah. Dei ma ngi kiba thaw sorkar, dei u paidbah uba pynkhlem ïa kano kano ka sorkar. Ka Voice of the People Party ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, da ka jingkyrshan ka jong u paidbah, ngi ïohi ïa ka jingshisha ba ka sorkar ka hap ban pyndem, ban thung da kato ka expert committee ïa ka ban peit, ban khmih, ban pynbeit ïa kato ka rukom thungkam thungjam kaba don ka jingduna, ka jingdukok ha ka. Bad kaei kaba ka VPP ka la leh ha kato ka por ka long, ka la wanrah ïa ka jingïalong kawei jong ka jaitbynriew, ka la wanrah ïa kata ka jingïalong kawei kum ka jaitbynriew, ha kaba ym don shuh ma u Khasi, u Pnar, u Bhoi, u War, u Khynñiam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, em. Ym don shuh kaba kumta, hynrei baroh ngi la ïawan lang ha kajuh ka lympung ban ïeng, ban ïasaid, ban dawa na ka sorkar. Kata ka dei ka Voice of the People Party ko ki paidbah. Namar ngi thrang ban wanrah ïa ka jingïalong kawei kum ka jaitbynriew. Ba dei haba ngi long kawei, ha kaba ngi lah ïa ka ban pynurlong ïa kiei kiei kiba ngi thrang bad kiba angnud, ban wanrah pat ruh ïa kata ka synshar khadar kaban long katkum kaban long ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi ïa u paidbah ba bun balin. Bad da kata kajuh ka nongrim kaba ngi la leit ruh ha ka MP election, ngim shym don kata ka rupa ka ksiar ban ai sha u paidbah. Kaei kaba ngi don bad kaei kaba ngi kren ka long tang kine ki jingshisha. Bad dei kata ka daw kaba u paidbah kylleng sawdong na ki 32 tylli ki constituency, u la ai ka jingkyrshan kaba radbah ha kaba ngi la jop na ki 32 tylli, na pdeng ki 36 tylli ki constituency. Namar ka Shillong seat jong ka, ha kaba dei ba ka Lok Sabha election, don 36 tylli ki constituency. Bad ngi la jop ha ki 32 na ki 36. Wat la ha ka por ba ïakhun ïa ka MP election, bun kiba ong VPP don tang saw tylli ki seat, lah seh ban jop. U ban sha Jaintia Hills lei lei te ka noh. Shatei kan ym treikam ka VPP. Hynrei phu seh kaei kaba jia, pynlyngngoh ngan ïa u paidbah ba bun ha kaba baroh ki hynñiew tylli ki constituency, ki assembly constituency sha Jaintia Hills, u sar u prah. Bad kumba ong, wat ha ki saw tylli ki constituency kiba ngim shym la jop, ngi shu duna tang khyndiat. Kane ka dei ka jingsdang, ko ki paidbah, kaba kum ki nongïalam jong ka party ngi i ka jingïaid lynti kaba thymmai, ka jingsaiñdur kaba thymmai ïa ka jingmut kaba khat jong u paidbah jong kane ka ri kaba ïeit, ïa kata ka politics kaba ngi kren, ka politics lane kata ka synshar khadar kaba long shi bynta jong ka jingim jong phi bad jong nga. Kynmaw ko ki paidbah, ka politics kam dei kaba wan tang shisien san snem. Ka dei kaba ïaid, kaba don ryngkat ryngkat bad ngi man la ka khyllipmat. Namar ka politics ka kren ïa kata ka synshar khadar. Kaba ngi i ïa ka synshar khadar kumba ka don ha ki sem ka jong ngi, kum ki kmie ki kpa kiba don ka jingkitkhlieh. Nga ngeit kine kiba wan sha ïew sha hat kumne, phi wan namar phi don ka jingkitkhlieh ïa la jong ka ïing ka sem, ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki khun ki kti. La ka long ba phi wan thied ka bam ka dih, ka jaiñ ka nep, thied dawai, lane thied ki tiar ki tar ïa ka ban pyndonkam ha bri ne ha lyngkha ka jong phi. Kaei kaei kaba phi leh ko ki, ko ki kmie ki kpa, phi leh namar phi don ka jingkitkhlieh. Kum kita kiba la bat ïa la kam ïa ka ban synshar halor ka ïing ka sem ka jong phi. Ka synshar khadar ka don ha shnong ha thaw ruh, ha kaba ngi don kum ki rangbah shnong, ki sordar bad kiwei kiwei, ban pynthikna ba ka synshar khadar ha ka shnong ka thaw kan ïaid beit ïaid lynti. O katno tam ha ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ngi don, ngi dei ban sngewthuh namar kata ka daw ba ka synshar khadar lane ka politics ka dei kaba don bad phi bad nga man la ka khyllipmat. Kam dei kaba wan tang shisien san snem ha ka por election. Kum ka party ngi leit ban pynshai sha u paidbah ïa kine ki jingshisha, ban khot ïa ka jaitbynriew ba ka politics ka long lane ka synshar khadar ka dei shi bynta jong ka jingim jong phi jong nga. Bad ïa kane kaba long shi bynta jong ka jingim jong nga jong phi, ngi dei ban don ka jingkitkhlieh. Bad dei namar kata ka daw, kum ka party, ngi ïai leit kylleng sawdong, ngim shym shu shongthait. Ngi ïai leit ban pynshai bad ban sngewthuh ïa ka jaitbynriew ïa kane ka politics kaba ngi donkam kyrkieh kyrkieh ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ngim don por shuh ko ki paidbah, ngim lah ban nang ong shuh to phi ap shuwa. Em paidbah, la biang katto 50 tylli ki snem, mynta 53 tylli ki snem, ngi i ngi mad katno ki jingeh ki jingjynjar. Nga ngeit paidbah ba ïeit, u long uba stad mynta bad ïa kata ka jingstad ka jingsngewthuh ïa ka dor bad ïa ka bor jong kata ka synshar khadar, kata ka politics kaba ka VPP ka kren, ka la paw shai tyngkren ha kane ka MP election.